ngikwa bagi bakin smofu syai yaga jiniat linti kajong ke Voice of the People Party don kiba sedang menwok kejat hari ni gisni kibang bagata ka jingjit kandidat jong ke VPP te kalapau baga VPP minta kam desu kata kaseng ke jo upat ba bagi ong lani ka sur jo upat ba ringi pensyai ki pat ba bagi snotu balingi ai keteng ka Voice of the People Party kasur ka jo upat ba kai kata kasur ka jo upat ba kasur jong ka jat menriu kai kata kasur jong ka jat menriu kini kisi ki bameta kasur jong ka jat menriu kalau mangila don kam kerki ya ka jingkala ha ka sanchar ka khara kasur jong ka jat menriu kalau mangila don kam kerki banrat dingkong ya ka bangsa kasur jong ka jat menriu kalau mangila don kam kerki banrat ya ka jing duk ka jing kerdu kasur jong ka jat menriu kalau bagi wahat ya ka jing shan ka jing kermen nang tagi longdin mandin kata ka kasur jong ka jat menriu kata ka kasur jong upat ba kabaga parti kelas day ban ai keteng ya ka parti ka Voice of the People Party kumno ban penurlong ya kata kasur ka jong upat ba ka syong haniki nongelam ken bagi penenkam ya ka jing start ya ka jing champagne ban pintulun iki kam ha kata ka rukom bangila ban pois kata ka thong ban penurlong ya kata kasur ka jong upat ba kamut kumbedah ki boong bangila dei ban jit kertong akmat upat ba long